ki pastor rangbah jong ka balang iba la don mynta ryngkat bad la u jong U Trai, i Pastor Tirot Bon, ha ka jingrwai kaba 108. I buh ïa kine ki kyntien: Jisu u la jan wan, un wan shisha. Jingdum baroh kan wai haba un wan. Jisu u la jan wan, un wan shisha, ban wan lum ïa la ki jong. Katno ko ki lok, ki jingrwai shaphang ka jingwan pat ka jong U Jisu, ki jingrwai shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu, haba ngi rwai ïa ki, ngi sngew kumba la kynting, la kynting ïa ki mynsiem ki jong ngi shatei shajrong da ka jingap khmih lynti ba ngin lah ban ïohi ïa ka jingwan pat ka jong u sa shisien. Kawei pat kaba ngi ju pyndonkam, kaba ngi ju leh, kaba pynthikna, kaba pynsngew thikna ïa ngi ïa ka jingwan pat ka jong U Trai. Ha ki por ba la khlad noh ki para bangeit bad ki paralok Khristan jong ngi, ngi ju pule ïa kito ki bynta na ka ktien ka jong U Blei ban pyntngen ïa ki para bangeit ki jong ngi ha ki jingsngewsih, ha ki jingkhuslai jong ki. Ngi pule na ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3, ha kaba U Trai Jisu u ong: Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Bad naba nga la leit noh ban khreh ka jaka ïa phi, ngan sa wan pat ïa ka ban shimti ïa phi ha lade hi. Ka jong U Blei. Hato ngi shu pule tang ban pyntngen? Ngi shu pule tang namar ba ka don ha ka kot bah? Ne ngi dang ngeit shisha ba U Trai jong ngi un sa wan pat ha kawei ka sngi, bad un wan khamtam na ka bynta la ki jong kiba la ngeit ha u? Ïa ka jingsngew thikna jong ka jingwan pat U Jisu ba la phla ha ka jingphla jong ka jingngeit, bad ba ngi la pyndonkam ha ki jingrwai ki jong ngi, la pynshong nongrim ha ka kot bah, ha ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Bad kito kiba kyntait bad kiba artatien ïa ka jingwan ka jong U Jisu, ki pyrshang ban batai ba ka rukom ba la pyndonkam ïa kine ki kyntien ha ka Baibl, ki ong kam ïadei bad ka rukom pyrkhat ka jong ki riewshai bad ki riewstad jong ka por mynta. Shisha ha ka kot bah ha ka Baibl ki don ki rukom kren ha ka dur jong ki Pharsi. Ki don ruh ki kitab kum ka jong u Daniel bad ka kitab Jingpynpaw, kiba kren ha ka dur jong ka jingithuhpaw ïa kiei kiei kiban sa wan, da kaba pyndonkam ïa ki dur bapher bapher, ïa kiba ngim dei ban shim kum ki long, ïa kiba ngim dei ban shim literally. Kum shaphang u mrad khlaw ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 13, ka Jerusalem kaba thymmai, ka jingshong kurim u khun langbrot. Kine ki long ki dur kiba ki shakri jong U Blei ki ïohi ha ka jingithuhpaw jong ki, kiba thew ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Hynrei ki ktien kiba ka Baibl ka kren shaphang ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu, ki long kiba shai, kiba beit, bad kibym don kano kano ka jingkylla, bad kiba ngi dei ban pdiang ïa ki kumba ki long. Haba U Jisu u ong, ynda nga la leit noh ban khreh ka jaka ïa phi, ngan wan pat. Kata kam dei ka jingkren Pharsi. Kata kam dei ka jingkren ha ki dur. Hynrei ka long ka jingkren kaba beit, ynda nga la leit noh ban nga la khreh ka jaka ïa phi, ngan wan pat. Ha ka Gospel u Markos, ha ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 62, Trai jong ngi u ong, phin ïohi ïa u Khun u briew ba u da shong ha ka kti kamon jong ka bor, bad ba u da wan ha ki lyoh bneng. Ki briew jong U Blei kiba la pule bniah ïa ka Baibl, ki shem ba don haduh kumba 500 tylli ki bynta ha ka Baibl, kynthup ka Testament kaba rim bad kaba thymmai, kiba kren shaphang ka jingwan pat ka jong U Jisu. Bad kane ka pyni, ko ki lok, haduh katno ki nongthoh jong ka Baibl ki ñiew ïa ka jingwan pat U Jisu kum ka bynta kaba kongsan bad kaba donkam ïa ki bangeit bad na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. ka jingngeit ïa ka jingwan arsien ka jong U Jisu. Ka ïasohlang bad ka jingngeit ïa kiwei kiwei ki jingjia ha ka jingim ka jong U Trai jong ngi. Ka jingim ka jong U Trai jong ngi, ki lok, haba phi pule ha ka Baibl, ka pher bak la bak na ka jingim jong kiwei pat ki briew ha kane ka pyrthei. Namar u long u briew bad U Blei. Lada ngi la pdiang ba ïa U Jisu la kha na ka theisotti, lada ngi la pdiang ïa ka virgin birth, kam don jingeh ba ngin pdiang ïa ka second coming, ïa ka jingwan pat ka jong U Jisu. Lada ngi la pdiang ïa ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna, lada ngi la pdiang ïa ka jingshisha ba U Jisu u la mihpat na kiba ïap, kam don jingeh ïa ngi ban pdiang ïa ka jingwan pat ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. A ko ki lok, lada don kiba ïalam bakla bad ban ong ba U Jisu un wan pat, nga mut ban ong kata kam long ka jingngeit ba la pynshong nongrim ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei khamtam eh ka jingsngewthikna ïa ka jingwan pat ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei ka long ka jingkren ka jong U Mynsiem jong U Blei ha ki dohnud jong ngi marwei marwei. Uwei u riewblei u ong kumta. U dei U Mynsiem Bakhuid uba pynkynmaw ïa ngi, uba kren ha ngi, uba pynkynduh ïa ngi, uba pynngeit ha ngi ïa kiei kiei kiba ïadei shaphang U Jisu bad shaphang ka jingwan pat ka jong u sha kane ka pyrthei. Khnang ba ka ïathuh ïa ngi ba kin don shibun ki jingjia ha ka pyrthei shuwa ka jingwan arsien ka jong U Jisu. Bad kita ki jingjia kin long ki dak ban pyni ba ka jingwan pat ka jong u ka la hajan. Ko ki lok, ngi im ha kine ki por ha kaba ngi ïohi ba ïa kine ki dak ïa kiba la ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei la nang pyndep na kawei ka por sha kawei pat. Bad ngi la nang jan sha kata ka por ha kaba ngi khmih lynti ba U Trai jong ngi ïa uba ngi ïeit un sa wan pat shisha. Ban don por ha kane ka por kaba ngi la ïathuh kaba sdang ba ngin ïathuh lut, ba ngin ïakren lut shaphang kine ki dak jong ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu sha kane ka pyrthei. Ha ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 14, la ïathuh ïa ngi da ka jingithuhpaw ka jong u shakri jong U Blei u Daniel ba ha shuwa kata ka jingwan pat ka jong U Jisu, ym dei ïa ka jingwan kaba nyngkong ka jong u sha kane ka pyrthei. Hynrei ha shuwa ka jingwan pat ka jong U Jisu sa shisien, kan don kaei? Ka jingstet jong ka leit ka wan bad ka jingroi jong ka jingtip lane ka jingstad ha kane ka pyrthei. Sngap u Daniel u ong kumno: Bun kin long kiba phet shane shatai bad ba ka jingtip kan roi. Bad nga pyrshang ban peit bha ïa ki nongbatai ïa ka kot ba ïa kaei kaba u Daniel u ong. Ka jingstet ka leit ka wan, ka jingstet ka ïaid ka ïeng. Ba ka dei kane ka dak kaba paw tyngkreiñ ha kine ki por ki jong ngi. Tang ha ki por jong ki kmie kpa jong ngi, kata nga kren kiba don ma ngi mynta ha kane ka rta ka jong nga ka jong ngi. Ki dang ïaid da ki kjat. Ban wan na Sohra sha Shillong ki hap ïaid da ki kjat. Ban wan na Jowai, na Mairang ban kiew sha Shillong dang ïaid da ki kjat. Bad nangta na hadien ka mih sa ki kali kulai. Ki la sdang ban ïaid da ki kali kulai. Ba la ïathuh ïa nga ba ki don ki jaka haba ki dang ïohi nyngkong ka ki kulai, ïa mih baroh baroh shi shnong ban ïa peit, ïohi ka kali kulai. Nangta ynda la mih ka surok, la sdang ban mih sa ki kali. Ka kali kaba nyngkong ki ïathuh kaba mih na Shillong kaba leit sha Sohra, kaba dang rim bha. Hynrei ban ïohi kali nyngkong, ba ïa mih baroh baroh ban ïa peit kaei kane. Ka pyrthei phylla aïu kaba kum kane. Da kane ka kor ka lah ban ïaid hangne halor surok. Ki dang ïohi nyngkong ïa ka motor car. Hynrei mynta kine ki kali jong ngi, katno ba ka jingstet tang na ka bynta kine kiba ngi ïohi ma ngi, ki kali, ki Maruti, ki Ambassador. Ka jingstet jong ka leit ka wan tang ka pyrthei ha kaba ngi don. Wat tang kaba leit da ka kali mynta ruh, ki jait kali kumba ngi ïohi kiba pher bapher. Ki la mih sa ki express, tang ki bos ki express, ki super express, ki super night express. Ka mut kiba stet. Bad u Daniel u kren ïa kaba shisha ba kawei na ki dak jong ka jingwan pat ka jong U Trai ka long ka jingstet ka leit ka wan. Mynshuwa haba ki briew ki leit sha Bilat, ki leit tang da ki jahaj. Bad na Bombay shatai sha London ka shim por 2 taïew ba kan leit ka jahaj. Hynrei mynta ki la leit tang da ki plane suda suda. Ba ki plane ruh kiba step haduh katta katta. Phi bam ja step ha Delhi, phi la lah ban bam ja miet hangtai ha London. Ka pyrthei kaba la step, ka leit ka wan kaba la step haduh katta katta. Bad mynta ngi ïohi kine ki long ki por ha kiba ki briew ki ïabeh ïa ka jingstet jong ka por, ïa ka jingstet jong ka leit ka wan, bad ngi ngim don por satia ban long kiba suki. Kane ka long ka juk jong ka jingstet ka leit ka wan ha kane ka pyrthei ka jong ngi. Nangta peit ïa kane ka rukom phah khubor ha kine ki por kiba mynta. Ha ki por jong ka kot ba, bad ha ki por jong ka Testament kaba thymmai, lada donkam ban phah shithi na kawei ka shnong sha kawei pat, la ju phah beit da ki briew. Bad u Apostol Paul u pyndonkam da u Epaphroditus, u pyndonkam da u Timothy ban rah ïa ka shithi na ka jaka ha kaba u don sha kiwei pat ki jaka bad sha ki balang ha kiba ki don ki para bangeit. Ngi dang phah shithi da ki briew. Phah khubor kaba slem haduh katta katta bad hap ban ïaid da ki kjat. Hynrei suki suki ka mih ka post office. Ngi la phah khubor da ka dak. Phi kwah ban phah shithi nangne shano shano, shu leit drop ïa ka shithi jong phi ha kato ka, ha ka letter box, ha kato ka synduk kaba dei ban rah ïa ka shithi jong phi na post office sha kiwei pat ki jaka. Ynda donkam shuh ba phin da leit da lade. Bad nangto ki briew, ki lok kiba trei kito ki jaka ki la tip kumno ban phah ïa kato ka shithi jong phi. Wat tang ha ka rukom phah shithi da ka post office mynta. Namar kaba shu phah da ki shithi mynta. Nangne lada phi phah ka shithi sha Calcutta, ka lah ban shim por shi taïew. Hynrei dang shen mynta ka la mih sa ka speed post. Ka jaka ban shim por shi taïew kan shim por tang ar sngi. Lane phin thep ïa ka shithi mynta ka sngi, lashai kiba ha ïing jong phi Calcutta ki la lah ban ïoh pdiang janmiet ïa kato ka shithi da ka speed post. Nangta ka mih sa ka telegram. Haba don ki khubor kiba kyrkieh bym lah ban thoh shibun kumba thoh shithi, phah da ka telegram tang ban shu pyntip ïa ka jingjia kaba kyrkieh kaba la jia ha ki ïing ha ki sem ki jong phi. Nangta ki la mih sa ki telephone. Bad mynta ngi la lah ïa ka ban telephone beit nangduh nangne na ka ri ka jong ngi sha America, sha Bilat, kylleng ka pyrthei ngi la lah ban shu telephone. Hynrei namar ba ka telephone ruh ngim lah ïa ka ban kren slem bad ngim lah ban pyndonkam slem ïa ka. La mih ha kine ki por sa kata kaba ki ong ka fax, ka fax machine. Bad ki bun ki office kiba heh mynta ki la pyndon da ka fax machine kaba lah ban thoh kham bun kiei kiei, hynrei kaba stet. Namar sa ka jaka kaba phi phah ka don kajuh ka kor, ka don kajuh kata ka fax machine. Kane ka long ka juk jong ki missiles kiba her shatei sha suiñbneng bad kiba lah ban phah khubor nangtei kylleng jong ka pyrthei. Ka long ka por jong ki satellites. Kine ki kor ki bor ngi dang kynmaw hangtei ha Shillong ha kato ka snem ha kaba la pynlong ïa ka Global Mission, ha kaba u shakri jong U Blei na America, u Doctor Billy Graham, u ïalap nangtai na America. Bad kine ki satellite la lah ban phah ïa ka khubor ka jong u kylleng ka pyrthei ha kajuh ka por. Ka rukom phah khubor ruh